Ni pediang so bahaya pi para loki para jor sasisin sakaneka channel kisau ayom te para lok siapa sedang ya kaneka topik skaba mentagas nga ku aban ai khubla ya pi iwei kiba la subscribe bat kiba jupa ya ki video na kaneka channel tengah sudan tangka wei gajing pensai kendiat ba la se hidon ka jing sungtho ba klah ba pipa ya kaneka video ha ka ya dai katuka channel ka wei ka ba maju pen mi ya ki khubor sport kisau ayom the football storyteller haji sia kana ngadon arteli ka channel kana ka video kana ka channel ka bang upload mentai kana ka video ka dai ka ngaba anga ai kerteng ha ka por ba masua simple life story andrai mentang as ngodai ban ai kerteng no ha ka juk ka kerteng na kata kadau ai kerteng ya kana ka channel ka kisau ayom official channel na kata kadau haba pipa jaga ka video terus pi sompa sungtho ba pipa jaga ka video ka badan ka channel kisau ayom official channel but para lok lesi dana paling jung pi ki bampat page la ki bampat lap la ki bampat subscribe ya ka channel kisau ayom the football storyteller ngan bu ya ka link jong ka channel hakane ka bo jong ka video na kata kadau bu ka jing kerpat ya pi iwei ba penso bahaban subscribe ya ka channel bat haka ka por ya ka wei pat ka channel ka pakerteng da kisau ayom the football story dala de paralog menta inya sedang no ya ka jing ya keren halor ka topik halor ka agenda la halor ka ta ka jing ya keren halor ka bayadai kata ka bangalabu kata ka jingkeli hatu ka jing shifting ya ka jing wanrung kerthep kimender kalong kajing shifting kabasisya aku awan bo jingkeli iwei namar habang idon kajing shifting ting kajing improve idon arteli kajing shifting kawai ka sulong imagination lani ka sulong imaginary lani ka sungi mundur kam don nongrim hai pat kawai pat ka kajing shifting ka don ka ba don nongrim ka bang shifting sisya baladang ngim ya dala dan ladang ngim nila si kum bang shifting wadah paling shifting itu sisa kata ka bang shifting kala banjia ka eka bas ne yangi na kata ka daw hane ka por ngabu ya ka topik ba hatu ka jing shifting ya ka jing wan rungker tap kimender kadai ka jing shifting ka basisya ngabu hakrukum ka jing keli de paralog ngin ya pet kan ka video ka jing sya ngala kwa ban keren halor kan ka topik lakam slam nado kapor ka pamansua hendrai na maras ngau ba ban kita ikan ka topik samal bakalong ka baklutan ngamnot ngadang don kata ka jing shifting hendrai kanai per ka penki sipit ka penki ka mensem ka jonga bangadai ban ong ai bangadai ban keren ai halor kanai ka topik na kata kadau hakan ka por kum uwe na genong snong jong kari India uba haba ka constitution jong kari India uba don kata ka hok ban keren ban persngeu de has ban ra ka jing keren nang ba ngin yo ban ya keren ngin yo ban ya pleu jing mun ban ngaku aro ban kerpat ya pi iwei lada kalong kamat ka ba pisngeu dei to ngin ya bat lada ka pisngeu thu bat pisngeu dei bat bakalong kata ka mat ya keren ka ba bakala to ya berat no syarut te paralog chua bang ya jubab ya kata jingkeli ngasngeu kumban ya peswa kum kajat ben reu nyau trep nyau skum kajat ben reu khasi ngiladon kan noga ta kajing don breu te kana ka jing tip ka bagalayo lang ba napa Wikipedia bakum balong haduk menta kajing don jong ki khasi baro kalong khasan lak khat ar hajar praspa lai phuweingun bat ha India ki khasi ki don khat saulak ar punyo hajar hanyo sepakat wengun hame khalaya idon khalailak prapu ar hajar ar spa hanyo pu prangun ha asam lai pu saw hajar san spa san pu prangun bad habang ladesh ngidon prapu san hajar sispa ar pu ngud kapamun ngidon baro kata kajing don yogi khasi kat kum kanega jing tip ka bangalayo nang nena Wikipedia kalong ba khasan lak khat ar hajar praspa lai phuweingun te ban jubab kita ka jing keli ngas ngau ba ngin simi fa ya jing don ka jongi mentang idon khasan lak
tam berkajing keli kalong hatu mangingila bon paj paralog ngas ngudai ban ong ba ladang ipai kajing don jungi khatsan laktam nyimpat dai kita ki bereu ki babon paj hanrei ngidang dai ki ba kirit paj ta bang ngidang dai kita kirit paj kata kajing septing ya kata kajing wanrung kerthep ya kajing jong kita ki mandar kalong kaba sisya ne ke bom sisya mentang ya phai kata ka bentah ngas ngau ba kata hakajing ngau junga hakajing ngau junga ba kajing septing hi ya kajing wanrung kerthep ki mandar ngas ngau ba kajing septing kaba sisya kaba ladangim ya da kai kata ka basneu kala banjia kajak menreu kajongi kum kajing syak kwan burung kajing syak tap lan kajing syak tap kata kajing pun pai kajongi kan ngila ban long ki bakan diet pai hakan okan kapor paling ngila ban long kata kurkom ngin su ai kanuksa bakat kum kan ka ngin su apa suang bi apa tan sa jingai ia pai tang ka ka ba don hane hajan hajongi kum balong mentang isu yo iba kaya ki breu kita kiba syak kentaj naka NRC naka National Registration of Citizen hapo jela Assam tang kita kibom laban penrung hakatega NRC kidon hadu khat kendai lak ngut tang kita kibana Assam impat yakren ni yaki taki Bangladeshi impat yakren yaki na kiwe kicelalan kita kibom la kasorkar ban sim kerteng kiba kami yo ban regis kiba kami yo ban bu kerteng reitang kita kiba la tip kerteng da kasorkar kibom la ban long kita genong snong jongka state ha Assam kidon hadu khat khandai lak ngut ladang yakhen ni baro khoi lada khani ubadon ha Assam ubadon ha kibenta jongka India ubadon ha Bangladesh badon ha Meghalaya ngidon khat san lak tam hanreit kita ki breu pat kiba kita ki mender pat kita kiba tangha Assam tangha ko state kiba la yo jing khanjak sarkar kiba yo ben penrung kerteng ko kita ki nong snong nyong ka Assam jong kari India hapok ha jela Assam kiba mrung kata ka NRC kidon hadu khat khandai lak te ngai philas ngutu hi kan dia kumno lada uta u khat khandai lak ubom de unong snong nyong ka Assam uwan sagana ka jela ka jongi lase kata ka jela ka jongi ni kasih tang na ketang ladawan tang utaru nila kala long lepa kirit paj hala ka jongka jela na kata kada ngas no bakana ka jing septing ya ka jing wanrung kerthep kimender kada ka jing septing ka ba uwai pa uwai unong song snong udai ban perkhat ba namar ba na ka banta ka jing na ka jing scam jongka jaj benriu hanyau trep hanyau skum hi barok ka wengas ngodai ba ki khendau ka siap kadai ka pakong santam kram ka khendau ka siap nilalong tang kimender hakano kano ka jaka handrai ka jing don jongi ka khendau ka siap kadai ba nilong kita ki try mulut jongka neka bri hanyau trep hanyau skum tena kata kada was ngau ba kapali le kata ka kamram ban yada ya kata ka jing warung kerthep jong kina ki mender kadai ka kamram kaba uwai pa uwai unong song snong jong ka jela banyada hakano ko rukom ngila banyada asudan kendiat kina ki jing ajing bersantali ki pon kiba uwai pa uwai unong song snong ula ban no seniang banyada yana kaneka jingwan rung kerthep jong kina ki mender sakaneka jela ka jongi sakaneka rikasi ka jongi kina kisan teligi pon kiba ngana kalian kajonga ngalabu ba hakano kurkom ilaban ya dai kana jing warung kerthap jong kimender kapon kabanang ko ngas ngau ba ya bas dang nalaying nalasem kumnong yang sedang subuh mentah na kalian jonga ngadon kaying ngadon kadukan te ngadon iki dukan ngalai saya usahan bat bon kikam simet kiba ngakum unong kum ureu simet ngale coba mentang adon kayi lada manga kum uta ureu simet ngaong ba ngan om tre ban ai waying su sakine ki dekhar la neki mender balada nga ai wairu ngapa ki bakin penbiang suai ki kot kislah ki don em ya kata ka level license ki don em ya trading license bal lada kidon ru hakano kajaka kan no benai kan no sngi kinsa bat sibon ki bangi haban penbiang ki ai
te hadin lada tam lada ngasim ya takarai ba ngana wai ai wai yang syu saki mender ngana ai wai dukan syu saki mender ban ngadon kata katong habang alai saya wahan ngan Kristen para kasih ngan te ki mar ki mata naki para kasih ban lada ngalong kontraktor ngong ba jaka kami ko balala kasih bantrei ngan ai bela bai ki para kasih ladang yal daun kong kata kajing mun mangi iwei pi iwei kum kita ki nong song snong jong kajala kum uta ud khot jong kajat ben riu ladang idon hi kum kaneka jing mut ladang idon hi kum kaneka jing tmu ngas ngau ba kadai ka wei ne kelenti ka bangi laban be ya ki mender mangi kum iwei pi iwei de khot jong kajat ben riu hanyau trep hanyau skum ka benta ka baar ya kaneka jaj ben riu kajongi ya ka ri khasi kajongi labenta haki snong ki thau haki raj bad haki himah mentara sim hakal yang kasnong subuh mentala dak kasnong hei barok kawe kalarai dak kata dorbar pelun ba annum ai dak sasu ya kitaki mender ya kitaki mender kan wajah sasu ya kitaki mender lah sim dak kata karai ba kam ai dak kam asu ba uno khar lan uta mender un song wai kata kasnong un wan song kata kasnong un wan la business kata kasnong ya kata bisnes ka ba ki khasi kilala un tray kata kasnong ka ba ya kata kam ka ba ki khasi kilala ban tray na tray lada kata kasnong ka lala thau da kata ka an ki kendon ki ba omsya kita ki an ki ba khlan ki an snong ki ba khlan ngasang tho ba kanai ru ka dai ka wei na ki benta ka ba ngila ban be ya ki mender gino mai lat ban ki mender ki mandung kerthep saki snong ki thau jongi saki yeng ki sem ki jongi bar saka jelah ka jongi te kata ka benta ka baar ka des hakanu kur kom ka ba na ka snong ru kala ban sim benta ala ne ban benom ai la de kata ka jing rung kerthep ki mender hakata ka snong te ka balai ban sayo i ban ka por kene ka leng ki seng balang ki juleng be ya kita ki sek ikut kisla jong kita ki bawan tray belah ki bal jela ki ban tray jela ki bal jela ki bawan tray belah kana ki jela ka jongi ki jusek ki babon ki julaba kim don ko don selaka babiang bal ada kelima no bawan rai kita ki nong bela kita ki kontraktor ki jongi hina kana ke jela ki ban rai ki sa don kata kajing perkhat ba kumno om don anya seban pensitom kum ya kita ki kontraktor ki bala kum ta ki bawan rai kita ki bal jela klam dapan biang ya ki kot kislah klam dapan biang ikut kislah ki babiang nah kata-kata ngasno ba kawai ka ban la ba kami kana ke jingman rung kerthap jong kana ke bal jela kadai bangin dai ban bo ki anji kendon ki ba perking ya kene ki ba aikam ya kene ki bal jela balala la hi baki aikam ya kita ki bal jela ki klam ya ki bomdon ki kot kislah ki babiang ki bomdon ya ki level license ki bomdon ya ki trading license la ngilap ni dai ban pensitom ru dai ban don kata ka anji ban pensitom ru ya kita ki try jela ki ba le kata korukom ki ba pen khay kita ki kendon an naso ba kana kadai ka wei na ki kendon ga ba don kam tam ga ba ngila apat ban yada ya ka jingwan rung kerthep ki ne ki bal jela na mar baladang ibu kendon ru ya ki try jela jongi ba kim la ban ra ya kita ki bal jela ki ba klembiang ki kot kisla ki ba biang ki ba klembiang ya ki level license ki ba klembiang ki trading license let's see utau kontraktor le utau bahwa aikam ya kita ki bal jela klem kita ki kot kisla ki ba biang ru udah perhat arsen jo ban lawannya dalam yaki sakaneka rihasi ka jongi nang tang ya poi pat menta sakaneka benta ka basau sakaneka pon ka basau ka ba ya de kum do ngila ban be ya kiniki bal jela binam aila de kita ki bal jela ya kita ki mender bikin man rung kerthep sakaneka jela ka jongi ka pon ka basau mas ngau ba de ka pon ka ba kongsan bah hadu kata-kata kaba hab banda aistar mak ya kan eka poin namar ba dek bongsan bah hadu kata-kata kumbalong hadu mata ni yaki kore ban be ya kita gi bal jela da ka bormet ibu ni lecek kita ngilik be yaki ngilik penher kal yaki henrei hadu kat no kan ngin la lada ngas ngau balada ya ka sensiar ka kadar ya ka administration jimla ban sensiar dalade ya lade kumbalong mentang yo iba ubabat DC UDC ubabat haka district administration dan secretary kum chief secretary bat kiwai ki kita ki kerdan ki ada haka administration ki IAS
kita dikhar namar ba ki khasi jongi ki duna bha kita ki bapas ya ka jingpule ya kata ka IAS na kata ka daw nas ngau ba kapon ka basau ka bangin yakun ban penher kran yakin ki dikhar yakin ki mender bakin nom yo ban wan le trai khle bakin nom yo ban sensiar bakin nom yo ban rung ha ka jela ka jongi kalong ba ngin penang penstat ya laki khun kikti ya laki persa ki para ki jongi kene ka deka wei deka bangin la ban le deka penang penstat yaki bakin long kita ki bakin la kita ki ben ki IAS kita ki ba la ban simti ba kum ki DC kum ki secretary kum chief secretary bat ki babon kita ki kam ki office ki kam ki officer ba fer ki ba don kam da ki bala pas IAS ki ba ki la ban simti bat anda ki la ban simti hi kita ki khasi ki jongi ki ba ki la ban simti hi das klem artatin ngas ngau ba ni sala pat ban be ya ki dekhar ya kita ki mender namar kum balong mentas bu mentangi be ki ne ki rit kriya ladang dang sensiar ki ladang dang sa sensiar pat ha ki ne ki dekhar ke bom dai khasi mas ngau ba ladang i persyang ban ba kan noru kan long ka ba yang ina mar ba subu menta ngi la khang dam ya ka jing khang rei maki pat kidon kata galat ban ple ladang ngem sya ban rung na ka jing khang ha ki la ban ple da ka jing khang rin dan kan ka dai ka wei na ki man kata ka daw bang ngau ba ka bang ila ban ba ya kene ki mender ka dai da ka bangi penang perstat ya laki jong ki khon ki ki persa ki para ki jongi kenang bakin long kita ki IAS ki IPS officer kenang ba ila pat ban sensiar dalade yalade kamat ka basan bat ka ba khaddu ha ka jing ngau junga ka ba ha ka ne ka jing kran ha ka ne ka video ka bang ila ban be ya kene ki mender ka bang num sya bakin ki mender ki mana try kle ha ka ne ka jela ka jongi ka dai bangim dai ban long ki ba bisa ha ka por election iyo iba na kapor sa kapor ba hakipor kiba lalaj baro sa kata ngim la balan ba haka kapisa ka ka way ka ba tribor ba haka election haka jing yakun election nakada nga sa don ka ni ka jing sngaw bakat ba kipat ba hikidang bi ka pisa ka por election nginom la ban yala persya yakineki mender yakineki namar kineki mahajon ki bah ki malwari ki bah haka por election Cuba minta ki iba udon ukan dede kan no konsumsi uba persya dekhar bah. Uba kwa ban kente ya la ke ya ki para khasi para khara. Ban pendram ya utau kan dede kenapa utau malwari. Udia khun un ai pisau utau wei pat ukan dede ban pendram ya utau. Ban pendram ya utau kan dede uba persya bahaya ki dekhar uba kwa ban perking ya ke juan rungker sab yang ki dekhar. But ngila uba cuba minta utau kan dede haba ulah simpisa pat na u dekhar. Sampai pun dah ulah job haban ko ngu yo dekhar. Unum sengap yang iki ba. Hendak haban sengap yo tau ba, bai pisa ya u. Nah kata-kata ngasno ba kana kajing bai pisa ka jong kipat ba, kajing sim pisa jong kipat ba ka election. Kadai ka wei na kidaw ka ba, in sa sya sensiar pat hakini ki. Wei par ki jaj ben reu hakita ki marwari ki mahajon ki bahaya na marba. Ngila de lepa yala de hakapor election. Nah kata-kata ngasno ba ka pon ka basan ka bangila ban yada na kajing sa sensiar bat kajing rungker type jong kimender ka dai ba nim dai ban long gi babit bisa haka por election te paralok tang kanai hika pon ka bangadon ban ya pai bat phi ban wan ra cha phi wei ban ya phleu jing bat phi wei kum bang la ong ba la daga dai ka pon ka ba phesu dai tung in ya a jing kersan lang tung ya persiang ban le kata ka rukum mungkin persiang ban ya keren bat ya khana ban wan ra kita ki anji kendon ki bas kem ki bala ban wan yada ya kata ka jing wan rung ker thep jong ki mender ya kan ka jela ka jong iknang bang mangi bat ki khon ki ti jongi ki seu ki jongi kita ki seu ki ba hadin bon pateng ki jongi hadin sipau pateng hadin khasan pateng ki jongi kindang long hi ki try ya kaneka rehasi ka jongi ya kaneka bri un new trap un new skum te paralok kine ki pon ki bana kaleng ka jonga ko ra kaneka video ngam ong ba kine ki pon ki ki babiang ne ki bombiang lese dang don sibon ki bai pat ki mat ki bana kaleng kiba la ban yadai kan ka jingwar rung kerthap jong ki bal jela jong ki mender sakane ka jela ka jongi sakane ka briu nyo trep ku jongi re kine ki pon ki bang hasukwa ban warra sapi iwei pa iwei te alor kine ki pon tang don si wei pa ki wei pon ki bang la ban yada bat ka wen kita ki an ke ba
kum ka jai ban riu nyu trep nyu skum hi la kwa na do ki por ki bam suang yo i ba ki seng balang ki la wan ra ki na isu par ki pa ba ki la ai jing kersian kata ban wan ra kata ga ILP la sa ka ne ka de ka wen ki an ka ba la ban wan ka ba la ban kabala ban yadda ya kane ka jimar ngor sabyan kibal jalan reina lor kineru ka ne par kidai ki poin kisan lagi poin ngas ngoba kidai ki ba don katakan nong rimbang ila ban yadda kata ka jingwan sya sensyar ka jing sya sensyar haki mender ne ki bal jela ki bala ban wan kontrol yang ih da kanu kanu rukom la kalong da kalong baga ta ke kam ke jongki ke wan rum jongki la ne da ka jing sya sensyar jongi haki lagi ne ki la dangi la sya ban pentri kam ya kene ki poin ngas ngodai ba kalong kila ban yarap hadu kata-kata te paralog hadin ba filapai akan ka video ngas ngodai ban panjing mut na pi to ya pelu jing mut akan ka video to ai jing mut lang da ka ba pi komen sapo jong kan ka video pat sibon ki pon ki ba pi ru khila ban ai jing mut lang kanang ba kumno pat bangin la ban pen ke imbiang ya kan ka jaj ban riu new trap news kum ka jongi bangin la ban pena ya ka jing long try ya ka kendong si ka jongi bangin la ban long kita ki bangin la ban long kita ki kenrat halakan halaka jongka jela bat bangin la ban long bangim de ban long kumba don ke kumba ong umlung ba yo la sing sa shulong tang kita kita kinong tong na kinong tho ding jongnu le ne jongnu na kata kada para lok ta thado pin disembiang ha ka wei pat ka video imslem ka jaj ban riu new trap news kum imslem kari khasi ta thado disembiang ha ka wei pat ka video kublai sibun kublai si hajar ngo